jelang thap Cristiano Ronaldo ia ka gol ka ban kong jong u ha ka nong ba shilong hiar kardan ka no is United ha ka chingala kai jong ka Indian Super League pedang singau ba biang sajisen ia kito ki paralok ke bajus ngotenat ban page ki video bat kum joro ia kito ki badang wan thamai ha ka ne ka channel pe ka ching kerpat biang ia phi lada pipan da ban subscribe singau ba se ban subscribe ia ka ne ka channel ha ka chingala kai jong ka Saudi Pro League ha pada ka kan hun jong Ronaldo kata ka Al Nassr Persha ya ka Al Fayha dai ha ka ne ka chingala kai Cristiano Ronaldo ulayo ban thap ya ka ko ka ban kong jong u kum ba baro na ngi tip ya ka ne ba Cristiano Ronaldo ula dap sato snam karta ha ka to ka ski ba ar kata ha ka san tarik jong manta u banai kum ta tang ar ski ba Cristiano Ronaldo ula dap sato snam hanre ulayo ban thap ya ka ko ka ban kong jong u ha karta ka ba sapo ha ka ne ka chingala kai Persha ya ka Al Fayha ha ba phai shi ka ne ka chingala kai ka lang shisha ka chingala kai ka ba itnat ba namar baro artali ki kinhun kila Persyang banyon ka wai ya ka wepat ha ka ba kila Persyang kat bala banyo pen ki ya ka jar ha ka ne ka chingala kai kum ta hap neng ka chinga khun ka ba itnat ba ka Al Nassr ka leyo ban pen ki ya ka jar ling ba uduran ha ka minin ka ba ar fu ar kum ta ha ba kut ka chingala kai jong ka kelas tem ka Al Nassr ka latam ya ka Al Fayha da chikol la not bat ha bawan ban yala kai ha ka kala ka ba ar ni baro ni tip hi ba ha ka chingala kai hi chi sen hi bala sha thap kol ni thrang dik dik ban yo pen phai ya ka ta ka kol ka bala sha thap kum ta ro ha ka ne ka chingala kai ka Al Fayha ka la Persyang hi ka bala ban tra shitom bat ban ye kon tenge Persha ya ka Al Nassr khnang bakan yo bat pen phai ia ka ne ka chikol jong ka Al Nassr hanre ka ching Persyang jong ka Al Fayha kam lang ka ba seso namar kumba ong mane ha ka chingala kai ha ba ngi leo ban thap kol mano hi ban ailat bakata ka tim ka be khon Persha ban ngi kan yo biang ban phai ia ka ta ka kol ka ba ngi leo ban tham kum taro ha ka jo hi ka rukom ki peliar jong ka Al Nassr ki la patne ye ki dok sa jong ki ban yada ye ka kol jong ki ha ka ba kim sham la ailat hi tudot ye ka Al Fayha bakan pen phai ye ka ne ka kol ka ba leo ban tham da uduran ha pedeng ka ba kum kata ka chinge kon kan ba ka Al Fayha ka dang Persyang ban tur che ka kol jong ka Al Nassr pen ban kam lap ban singau tho ha ka ba ka Al Nassr ka leo biang ban pen khi ye ka jar ling ba ujo hi player jong ka kata uduran ha ka minute ka ba han nyau peu ar han rei tang ar minute ha den jong ka ne ka kol ka Al Nassr ka la pen lip sendon ye ka ding ka badang rem ba ha po jong ka Al Fayha ha ka ba ka leo ban thap se ka wei pat ka kol ha ka ne ka chingela kai ling ba Cristiano Ronaldo ha ka minute ka ba han nyau peu sao kum ba ong man ne ka lang ro ka kol ka ban ne ko nge chau ha karta ka ba uladap sa peu snam kum ta ha do ban de kot ka khandai peu minute ka Al Nassr ka la ban pen lem sup ye ka Al Fayha ha ka ne ka chingela kai da lai la not kol ling ba ka ne ka nam job ka Al Nassr ka dang ne hi ha ka kardan ka balai ha ka me ni kan point jong ka Saudi Pro League da sa peu wei point ne ki khat khandai tali ki chingela kai ki ba la dab ha ba phai pat shi ka chingela kai ha ka Indian Super League ha pedang ka Mumbai City Persha e ka North East United ia ka ne ka chingela kai la pen yala kai ya ka ha JN Stadium Polo ha ka nang ba shilong ka balang ro ka sen ka ban kong ia ka nang ba shilong bakan pedang ia ka ne ka lempung ka ba he do jong kari India kata ka Indian Super League ha ka ne ka chingela kai Martin sedang ka North East United ka la Persyang ban thaulat khnang bakan yo ban thap kol ha ka ne ka chingela kai ha ka ba ka la pan ma ia ka Mumbai City na ka wei ka por she ka wei pan han rei ka ching Persyang jong ka North East United ban yo thap kol ha ka ne ka chingela kai kam shem la urlong ha ka ba dai ha ka minute ka ba sa phuwei ka Mumbai City ka le pan ban ma thap kol damaka ye ka North East United ling ba ubi sing ban ha ba kut ka chingela kai jong ka kelas step ka Mumbai City ka la tam ye ka North East United da chikol la not ban ha bawan ban yela kai ha ka kala ka ba ar ka North East United kam shem la no man sen ban kam shem la tulut bor ha ka ba ka dang Persyang hi ban thau ye kilat kilanti khnang bakan yo ban pen phai ye ka ne ka chikol jong ka Mumbai City han re ha pedeng ka chinge khon ka ba itnat bat ka ba shang shit ba ka Mumbai City ka la pen jau hi slow ye ka North East United ha ka ne ka chinge la kai namar ha shwa ban kun no ka chinge la kai ka ta ha ka minute ka ba khandai pe plus lai ka le yo ban thap ye ka kol ban pen scam bakan la ban pen lem ye ka North East United ha ka ne ka chinge la kai ling ba u cham te ka ba la pen long sendon
yakin nong kershan juga North East United bakin mi no napok madan kelempat kot ke jing elak kai namar bakile singo tu shai bakan North East Jongki kamla shuban kerda hakane ke jing elak kai bat habakot hi ke jing elak kai ka Mumbai City kalala ban penlem yakan North East United hakane ke jing elak kai da arla not kol hakamat ki khat saw hajar ngut kinong pek kai kumta lengba kane kanam rem ka North East United kala hiarno syaka kerdan kabasan hakamet akan point deka bayo bankor arpe kondai point naki arpe utali kijing elak kai kat ba ka Mumbai City pat kala kene no yaka kerdan kabasaw na ka North East United haka ba kala yo bankor de lai pe point naki kat kendai tali kijing elak kai ki bala deb Kublai Shibon ya piki para lok ki bajus ngotenan ban pe ki video hakane ke channel ngin skendo pat hakawe ke video Kublai Shibon